Kohonmen ko para hau tra Jesu Kris. Kat bangin nang jan siya gajingkut jong senam palang, kijingkeli siya pang gajingkut jong ki eke baro, kinang pen perkat yangi. Kijingpule menta kesengi ki pen i, ya ka ke bansa ja ya ka Jerusalem, bat ka hima Rom, ka balapen idak da ka Babylon. Kanong ba Babylon day kanong ba basyar kaitam hakis pa senam bahan riu siwa ukris. Kisipay jong ka kila tombor ya ka Jerusalem, kila penjot ya ka temple, bat kanong ba baro, bat kila ring meraw ya kinong syang ka Jerusalem. Uyonis uthok ban pen i ya ka ba mau, bat ki kristan banengkong kisyem ha kata kapor. Hakipo jong Yohanes ya ka Babylon la penlong kum kadak kashin ban batay syapang ki Jew ba kinong Rom ki badon hakabor. Hakaway kaliang ki Jew kim syam la kloy ban pediang ya ka jing maham balaya tu lupa syapang ka jingjot jong ki habaki kentat ya ka kubor babha jong Jisu. Hakaway ru kaliang ki Jew ki kelalong ki nong Babylon batemai namar ki im arsap da ka jing bom le hok da ka jing bamsap ba da ka jing nyon ben ya ki baduk. Haka pedeng jong gaspa snem banengkong ki kristan ki syak le ben bat syak penshitom hakikti jong ki nong sun syar Rom. Kini ki kelalong ki nong Babylon na kabanta ki kristan. Buon ba ki kristan kila syak penyap na kabanta ka jinget hakikti upat sya Nero haus nem nrip husaw hadian ukris. Ya ka hima Rom la nyo kum ka Babylon na kadaw jong ka jing sniu jong ka jing bamsap ka bor ki kam auria bat ki jing mane blay thaw. Ya ka laway jong ka Jerusalem la ya thu lupa daw Jisu arsian ha ka gospel Lukas. Ki kentian ha ka gospel mentaga sngi kilong ki basyay. U Jisu ong haba piyo i balaker kut ya ka Jerusalem da ki kenhun sipay to tip ba en sa penjot ya ka shen. Don ki ban kelon da ka white lam bat ya ki weipat en ring meraw syakiri baro. Ki gentil ken sa yurot ya ka Jerusalem hadu bandakut kaya jongki. Haga jingpule banengkong uyo anis uyo ipaw yo angel uba perta lakelon ka Babylon bakraw. Haga juk menta kane ka Babylon ka tho ya ka perthei jongi ka baap ya ka jingbishar ublay. Ki ay ki bang yo iya ka perthei menta kilong ki bakam sniyo ban ya kitu ki sngi habala penjot ya ka Jerusalem. Ngiyo i ba ki brio kim ken niam shu bat kim tip shu ya ublay. Kayang kasem baka syong kasyong manru lapat lapra. Ngiyo i baki ri kiale kaway persya ya kaway pat hakaliang kapisa kabor bat jing start science. Ngiyo iru kumno la penjot bat pensniu ya kamariang habaki ri kim kuak banya trailang banya daya ka. Hapadeng kini ki jingja ki balong kum kisngi jing beshar jong ublay. Utra yu aiman siem yangi da kaba ukular ba unsa job ya ki jing sniu bat kapop. Ujisu kentu yangi da kaba ong habaki neki eki sedang banja to sungo shingan ba to sungo komen namar ka jingpen im jong pi kalajan. En yaro yo Jesu Kris.